kasni ya pi ngaju perkat bat pi ban long lang ringkat kumrang terwa bakhrau perkat ya jingit nela hapi ngapla bat pi men siam ka shong karai berthei jingit ngin ia long trai ngin ia long trai nga idia pi ngalap lalut kin sri jingit on teng klem kut hen rei pi tip mo jingit jonga nga da idia pi nga ichisha kasngi ia pi ngak ni lenti kuma pingan shem shu hae wat langai ai sau dong berthe ia jingit ngan om pin leh no he tang ia pi jingit bangan ai hakut shadem to da tengkai nga idia pi ngalap lalut ken sri jingit on teng klem kut hen rei pi tip mo jingit jonga nga da idia pi nga it shisha ken jingit on teng klem kut hen rei pi tip mo jingit jonga nga da idia pi nga ichisha nga idia pi ngalap lalut ken jingit on teng klem kut hen rei pi tip mo jingit jonga nga da idia pi nga ichisha kasngi ya pi ngaju perkat bat pi ban long lang ringkat kumrang tirwa bakhrau perkat ya jingit
Nilaha pinga pla Bat pi men siam ka shong karai Berthei jingit ngin ya long trai Ngin ya long trai Nga idia pinga la plalut Kendri jingi don teng klem kut Hen rei pitit mo jingi jonga Nga da idia pi Nga ichisha Kasngi ya pingach mi lenti Kuma pingan shem shu hae Wat lang ay ay tsao dong berthei ya jingi nganom pinle no he Tang ya pi jingi bangan ay Hakut siya dem to dateng kai o dateng kai